Kalalong kay kalimat ka basngo sarong hadu kata-kata nagabenta ka school St. Paul's Higher Secondary School nong po kaway niki school bakhampaw jong ka thain ribhoy hadin ba iway niki khanna apuli jong ka i Nelly Mary Khymdeit ila yo ek Kyrdan ka baar ha ka top 10 merit list jong ka examen Higher Secondary School Leaving Certificate art stream ya ka balapan penaman ta kasngi da ka embos i Nelly Mary Khymdeit ide na kasyong Saiden Hari Boy District ide kun jong ikong Sabina Khymdeit bat jong iba Dominic Ral Khar Pampuai Hadwarublay ha ka examen Hsslc Arts ilayo hadu saus pa sampui mark nakasan spa ha ka bailayo distinction ha ki subject English Khasi Sociology Education Home Science but Political Science ban rakhik kemen ya kan ni ka jingjob jong i ka school St. Paul's Higher Secondary School kala pendong ya ka jing rakhi le buram ha phalau jong ka ni ka school men takasngi ha ka ba la ai buram ya ineli da usong sentiu kum kadak ka jing ithu ya ka jingjob jong i ka balawan ra nam ra buram ya ka school barok kawai Ang shop ako aban ay beli tay saya jumpa ibala i da atur ku ya hadu kat ni Ang jing sisya nga claim kumilin ti ba result jung akan bahang hadu kat ni na expect bangan don ko top 10 hindi na ko expect bangan ko yung second rank de kapor bangan crack kon ningkong ngam da shin serious mo hadu kat ta ngam da don kata ka jing kram ba ong ba ngan pin yo bet hadu top 2 ni top 1 nga ong ina di bangan di bandam ha top 10 hindi ngam da don kata ka jing kram ba ong ba hadu benda ko e kan ka ta hadi itu ngalapit niya ba ngalapit ba ba kumno haying ba school ro kunju tidak terang hadu kat ta bangan dawan ra e kata result ka ba Kyddan kata kajing kami lenti ka bakham syujrong dengan. Tikumta ngala perkhat ba ngala puson bah. Nadangam le bah kanong ka ka bukan solusi hayeng ba school kunju. Tikumta ka dang jang kisi nga sedang ban pulih kuat bah no. Bat ngam da pulut kaya ka por hang ni hantai. Tang sulalat ka por kendiat ngalaya le ban penlut ka hata kuat. Te kumta ka kubur ka bang aku ban aish kiwi kalong. Ni kom ning shop pidi ban bu ka thong. Nada pidon ka thong phila be. Hadian kata, rengkat berkatong kajing trash tom ro kadi bandon. Nada trash tom klempa pila ban trade yo so ubaha ubabang. Te hadian kata, ke consistency kaba pila ka jo shi ka jo man ka singi pidai ban le ka. Kendiat mong man pa shisen pule, ne last moment pin bam shisen bam. Andre kendiat man ka singi lada pule, pila be. Wala pinde ikna iba biang hadu kata ban ong inong kumno. Nadi makana average students ro, haba pidan katong kajing trash tom but man kasni to penlut ikapor jong pia ka pinla be ya minta ta yang pakar ben continue bachelor da hadin bachelor dengan pendebit masters but PhD kajing trong jong ka di bangan long professor ni lecturer in ka college ngam ko ban hikai kum tang kum high school level hoy kajing sedang kan debit na school then dai kajing ko jong ka long bangan long settle bet kum professor ki college ngam ka ban hikai college de akalian juga subject nampak tikna hadu tama nama ngadon arti ki subject ki bang setengah kawai ka di ka English ngala ban le ka English literature lan ka education